Nongkong ngapen pau ka ching sungu ka bakrau yau blei ubala penyo hangi ki khon kan thei chong ka balang ya kane kalat sa shisen pat ban mane ban shakri bat ban pendon borom ya ka kerteng ka bakhoj ki chong u lengba kane ka YouTube channel chong ka balang Presbyterian Pokse kane ka long ka sngi Sunday ka bakerpang chong ki khon kan thei chong ka KGP Assembly hi barok kawai kumta nakaliang chong ka balang nakaliang chong ka chingisang kan thei Presbyterian Pokse ngi ai khublei Women Sunday ya phi baro bat ngi pedang sobharu ya phi ki para bangai ba ki para Kristan lembat ki lok ki chor baro sha kane ka ching sakriblei ka chongi ha kane ka por ngi pedang sobharu ya ikong bala suk warjri ibala kloy ban sim ya kane ka benta ban sam ya ka khubor na ten ublai ha ka por ka balengkot ngi pedang sobharu ya phi kinong ya sim benta baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka badon bortam chong utrai chongi u Jesu Kris ka thim chong ka Women's Week ba ka Women Sunday mentau snem arhajar arhuai ka long ka kerteng utrai ka long ka kut baskem bala pensyong rim na ka kitab probeb kalenong ka pakhat pra kat khot ka basipau haswa bangin ya chaprang to ngin pendem ha ka ching duai trai to wan ban kerkhu yangi kat bang idang ya senglang syong bat ngi bat to ya lamru baro par to pen kentang ha ka kerteng ucisu ngaduai amen ngin teng ye jing sekri ke jongi da ka ching ruai ka ba saus pa alai phen reu na ka thamai lai spa san khandai na ka barim bat haden jong ne ka ching ruai nga sobha ban khot yai kong seudor ban pule na ka ten ublei bat ban duai Sinh ran mau xiang bất khát ngàn cha su ngam lang hang tangan di na ka jing em ba tuổi na wei ngam qua hang tangan yo la jing ran mau xiang men hen dai ngan yo shong du ya lam ha po sin ran mau xiang bom chiu good ngan ker ngan hang ta ha po jing đột tháp nhang ý chi sha chiu nam ngam sa hang ta ngan yo la ching at pulong bash lay but na ki jing snow dream and young baker ho ken jai ha bosen ran mau xiang men hen dai ngan yo shong du ya lam ha bo sin ran mau xiang men hen dai a shim yang hang tang lai par na ki knam uba mang sok sok shisha hang tang anyo la ching at pulong bash lay but na ki
jings go dream young Baker ho Kin jai ha bosen ran mau siang Men hen dai ngan yo shong du Ya lam ha bosen ran mau siang Nang pen em mình sim trong nga kan chai dar la nungan boy hang tang an yo la ching at pelong bashle but na ki jings no dream young Baker ho ken jai ha bosen ran mau siang men hen dai ngan yo shong du chua bangin le lang su ble jing dwai puli kat to kan ni ken tien ka bakhuai ka jong ble bangila ban chen na proverb khat pra shi pho ka sam ar punyo iwei ka sam khandai phuai ar bat ka kitab jing pen pau iwei de khot ka bapra to kin cha skor ka tien ka jong ble proverb khat pra shi pho ka kerteng try ka long ka kut baskem ubahok uphet shaka bad uskem sam arpunyo iwei try long ka jing sai jonga bat ka jing pen im jonga yano ngan sep tiang try long ka bor ka jing pen im jonga yano ngan khau et sam khandai phuai nong ba khandai phuai ka khat ka ba an ngan ong saphang try ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei jonga hau bang asanya kitab jing pen pau nong baning kong ka khat ka ba phra ngalong mangau alpha bat u omega ong try bau blei utau balong bat u bajulong bat utau ban sawan utau badon bor e tu blame ker khu ha ba pule ba cha skor ya tien ga jong ung ni le lang su blay ga jing duai blay wok pa jong i ba neng kum ni sa si sin pan ni wan ya ga ban ai ngu i me kan rat ba bha ga ne ga lip mat ka ba minta kum ki khon kan thai jong ga senat ba assembly hi barok awai ngi ai ngu e i me ken ku kan rat ba e ba wat la dang im la ban kiu sa ga yeng ga ba kan tang ga jong me pen ban kum ki khon ki jong me mem chem la khang ngi na ga bangin mani ngin chakri me ling ba ni ki kor ki bor ki technology ki ba thamai try ba e ni sngongu e me bang yo pat e ni ga women sunday ka sngi ga ba pang jong ki khon kan thai ki jong me ken ko kan rat ba e yo ya ga ban chakri lang me ha ki yeng ki sem ki jong i ha ki jaka ki ba pher ho don shibon ki wei pat ki ri ken ko kan rat ba bha ki bam la ban yo e ga jing chakri like luot ken ko kan rat ba e kum bangi ngi yo ngim tep ka e ga ba ja ka e ga ba long ken ko kan rat ring sanya lot ha me na mangi tep ba me yo i bat me tep lot ken ko kan rat ba e me tep e ki ba sapo e jong ki dot not ki jong ing me tep e ga ba sabar me tep e ga ban sawan ru ken ko kan rat ba e nginget scam ken ko kan rat ba e ba kan ne ga jing ple lat ple lenti ga jong me yangi ha ga ne ga por ka ba menta ka long bangin la ya ga ban sakri ha ki dot not ki ba sisa na mar me ong ka donut ka jongi ka long ka temple ka jong me ken ko kan rat hikai bat ya lambat ai boring ken ko kan rat ba e bangila ban long ka temple ka basisa ka temple ka ba khuai ka temple ha ka ba me kum ukhon siem ken ko kan rat ba e ubala ban chong sa ha ki donut ki jongi wat sha ken ko kan rat wala don shibon ki jing pen shai
bakum ki breu ngi or ngi hap nraya rap ngi kan ko kan rat bakum ki khon ki jong mi ngi la ban ong wan ha do nut jonga bat song sa ha do nut jonga ba menyo ban sen chari ki jing em ko jong ngi kan ko kan rat ngi long ki balak loy ngi long ki balak re kan ko kan rat be inda ha ba me men wan shawi ngi na kan slak ndo trai ba bangi aingo eme bangi la ban pelong kan ko kan rat be yang jing sedang jong jing play kan ka women's week bat women's sunday kan ko kan rat be mela sya bat mela keren ngi lang balau ka jong ka sakri ngada kerpat bah kan ka klip mat ka ba men taru kan ko kan rat be men kersan la ka jong ka sakri ikong balasok iban aya ka tien ka jong mi kan ko kan rat be nang yai ker khu ye i ker khu ye ka jing em ka jong i ka ba man la ka sngi ker khu kham tam ye ka khubor kan ko pa be ka bangingin sa yo ban sa skor bat ban ngap kan ko trai kan long ka bor ki jing em ki jong i ba man la sngi ba wat hap deng ki jing ba ki jing ele ba ki bangingin ne sem kan ko kan ran ni no maran dien na mi kan ko kan ran ring ni ai sno ban ni ai bat scam ngi kar pat e me men ai ngi ka bor men kner la ka ti kan ko kan rat ba yen ba kom ki khon kan thai ni no man thaj ha ban sakri mi pa be isne ya ban kar khu la ka jong ka balang ru hang ne pok se ho ai ki wei pat ki balang kum ju kan ko kan rat ba ba men isne ban te song ngi kom ki khon ki jong me da ka jing ba kom wei bre mi la ban pentelon ni sel tem ka kam ka jong me kan ya chap rang kan ko kan rat ba ba inang la ban ra ya ka lama ka gospel ka jing penem ai ka jong me se jrong bat kham se jrong bat ha ki benta bat ki khep ki ba me ai la de ngi no man thaj kan ko kan rat ba ban ya thu ya ka gospel ka jing penem ai ka jong me sikito baro ki ban pat la ban yo sngo ya ka gospel ka jong me bagi ru kenda yo ban pediang ya mi ke ko trai ba om tang la sintor ko jong in rai da jing em ko jong i ba man la sngi ken ko trai ba ngin long ki sakhi ki ba em ngin long ki sakri ki ba em ngin long ken ko kan rat ba ka sithi ki wai ru ya ka kerteng ko jong mi ayungan ong ahmad jong mi kan rat ba it ka por ka ba sa baro na do bas dang do ba khut ko jong ka hakik sang ti blai ba ka jing penya man sem ba khu jong mi sem ya bangu ma bak le kirang kang ki ba bon ki ni ngapan ko teng Jesus Christ. Amen. Mentapan ngin yo ban lum no ya ke jing aingu bat kat badang lum ya ke jing aingu nga sobha ban khot ya ikong be wan syong ban ai ya ke special number. Laki himaka perteki kiwen bat sarong haki pustat ki ken wen barok and golon hala jing sarong haka good umau siang ngatingan shong dang haka shadem jisungan shanya yap nan tanganom kenria laki eryong baching at pulunga hakakot umau siang nganom kenja ri hajan jong mi try ri Rina pun ki jing
xiang kem u trai ri ha chan chong me trai ri do ri khap ya na ri na buồn ki jeng ma ha ka kot mau xiang kem u trai ha ka kot mau xiang kem u trai mentang penkentang ya kecing aingu atrai ublai bok pa jengi bahab neng kanung idap da kecing sngongu ka bakrau yame ko kenrat be ba me penyo pan hangi kum kene kalat atrai bangi laban pendon burom mi ka kerteng ka im ka badon bortam ka chong me hakum kene ka por ka bangi don hapdeng chong ka cingdu cing kermen rengi aingu yame ablai ba me alam ngi kum ne atrai bangi laban ya don kene ka yeng ka kentang ka chong me ban pendon burom yame lengba kene ki kor ki bor chong kene ka cuk ka bamta trai wan ban buti khmat chong me ya kene ka jing sakri ki jingi baro ka badang sa ba isnai ban lon kat kan rat be ba sakri chong me ban sa sim ya ka banta ban sam ya khubor na tin ka im ka don bortam ka chong me bar itrai atrai ba men long man pen kentang ru ikan ki jing ai ki chong ki berit ka bangi ai ka kam ka khra ka kentang tam ka chong me trai isnai ba me kan rat be man pen yari ka kam ka chong me ya ki kam chong ka jing san kan thei chong ka CHP assembly hi baro ka wei trai sai se ni boti ka ni ka por ka barang sa sang tip lai ban bor ka chong me sim ti ngi wei pe wei kan rat be ha ka kerteng ka thang tam ka chong trai be chingau Jesus Christ mentah la taru amen mentapat ngin poi segawai ka benta ba kata kalong bangin yo ban sngap wat saskor ya keten ublai lengba I sakri chung u ikong bi wartri sasisen kong ai khublai phi ngai ma ublai un pendon kam ya phi ha ka por kumba ula chu pendon kam ya phi na ka por sa ka por bat ngai scam baka khubor ka bangin yo snau ha ka por kalong ka cingker khu yangi iwei pe iwei bat haswa bangin yo snau ya ka khubor lengba jong ikong ngakerpat ya ka praise and worship team ban ai ka tu ka neteli ki jingruai Mình sim trong gã tôi
กายารบกันยายสาวามันเป็นบรรดารูบูเบลอูลองบาครามันซิมจงงาเป็นซิมจงงาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาครามีลองบาคราเป็นซิมจงงาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาครามีลองบาครามีลองเป็นเสียมจงงาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาครามีลองบาคราเป็นเสียมจงงาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาครามีลองบาครามีลองมีลองบาครามีลองบาครา Hajan ding penanjong mitrai wa baim kaya itu jing ma piu nong pop baswai na lum kal bria itu hading pna long kabu rom yanga hadumen simga kan shem jing suk jai ban jing kamen Bên sim jot bát rem jonga shem jing isne Lord step ba skolem shisha yanga bin in a hading pna long kabu rom yanga hadumen simna kan shem jing sum jai ba jing kamen Hajan ding na khun u blei jing shai beneng ka pen bao din yanga len per len pi leng ba per thei ri klau Shem jing suk jai ba jing kamen hajan ding nangan yai am dang etsken bat men dang uji subalaya ya gaban I jig command hading pla
กใจบานเจงกะแมนหาดิ้งดาหาดิ้งดาลงกาบูลงยางาหาดูเมนเสียงามกันเช่นจึงสุขใจบานเจงกะแมนน้ำตาบุรมเลยอาเมนอีกองเชียร์เพอร์สันอีบัพญาตยากเนกจิงชักรีกจงอีฮักเนกนอไพส์งี้หอยบารอกีน้องเกตกำจงกจีเซงกันเทยอีปัสตอร์กีน้องชรายจงกบาลังหอยวันละงิมละบัญญัติลุดบารอฮักเนกปอร์ฮักเนกยิงกับกันตังกจงอุบเลยหันเรงอาพีกจิงคุบเลยฮักกระเตงกับเทียงตัมกจงตรายบุน้องเป็นเอ็มจงอีอุจิสุคริสหอยงาไอรูกันนี่ก็จิงคุบเลย Women's Week but Women's Sunday นักบินตากีคุณกันเทยจงกับบัลังวัดลังยิมชิมลายโยวันเป็นเด็บอีกโปรแกรมกีบบบนกีบบาร์อชิกัตตางิจุโยวันยชิมบินตาลึงบากจีเซงกันเทยหักบกุมกันนี่ก็เตยโยบัดหักบกุมกันนี่ก็สีหันเรื่องนี้ไอโง่ยอบเลยบางกีดังโยยกันนี่ก็ลาดยกันนี่ก็กับูวันรุ่งชิกิยิงกีจงพีกีปาราบังเงดลึงบ่ากินกีกอร์กีบอร์ลึงบ่ากับ YouTube channel บัดบันโยบัญญัติชักรีรึงกัดยากกระเตงกับเทียงตัมกับจงตรายบุน้องเป็นเอ็มจงอีอุจิสุคริสคำตัมหากันกับสงีกับกระปังกับจงกีกันเทยหากับบาลเป็นเบ็ดบันลองกันกับ Women Sunday บัดหัวกับทีมกุมบาอีเชเปอร์สันรูอิลาเป็นเป้าอิลาแกรนอิลาองkabala pensyong nong rim na ka kitab ki proverb kala nong ka bakhat phra ka khot ka bashipau ka baong ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ka kerteng utrai ka long ka kut baskem te kane ka long ka theme ka bangin yo banya sam khindiat ha kane ka por ha kane ka khubor ha ini por ibalengkot te hoi nga pen pau ro gajing ai khuble ke jonga na ga benta ka jeseng kan thai jonga balang Presbyterian boxe ka bala ibit banya ai benta lam yanga na ga benta ban sami ka tien ke jong ublei lengba ka ni ka por ti haswa bangin yo sngowi ka tien ke jong ublei ngin pendam khindiat ha gajing duai au blai ba khrau ba don bor baro ngi ai ngo e me ablai ko pa bangi yo e kani lat ko kan rat ba e ban shakri ban mani e ka kerteng ka ba don bor tam ga jong me ha kani ka por ko kan rat ba e chua ba ka shakri ka ba ret ka ba lot ko trai kan sami ka tien ka ba im ka ba shisha ga jong me ha kani ka por na duai ko trai sin e ban pen kop me da ka bor ga jong man sim ko jong me baro ki kan tien ki ban mi na ka shentur ga jong ka ken trai kin long ki ba me la persat man sim do man sim ko jong me ban long ga jing man toy ga jing tay yang kin try ki khon jong ka balang hoi bat baro ki biyo sngo bat sha skor ya ni ka tien ya pan bat pediang de bango ka tengu Jesus Christ amen te kum tang ni pet ya ni ka thim ka kerteng utrai ka long ka kut baskem artli ki bangi kwa ban pet lingba ka ni ka thim ka long ka kerteng bat ka kut baskem te ka khot ka pura jong kani ka theme proverb khat phra shupok ong ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ubahok uphet shaka bat uskem tingin pet ashwa khendiat ka kerteng baro ngitip ba ngidon ya ka kerteng bat ngitip ya ka jing kongsan ka kerteng ban itho ya no breu la ne ka no ka breu ngijukli ya ka kerteng ka jongki ya ka jat ka jongki bat kumta ngi satip mano ide itai brio lingba ka kerteng te kum joru ne ublei jongi ubangi mani mangi kum ki kristan u ei uta ublei ubangi mani hoi ngitip ngi em ha ka ne ka perthai ka babon ki jatnyam ba pher hoi ki don yala ki jong kita ki ka jing khot jong ki ka kerteng yala ki jong ki blei ka ba ki mani hoi ngi kum ki kristan ka ei ka kerteng jong uta ublei ubangi ngi mani kade ka kerteng ka ba thyang tam ka kerteng ka ba kong san tam hoi habangi pet lingba ka Old Testament lani ka Testament ka barim ngakwa bangin pet khendiat shaphang kumno ublei upin itho yala dia lingba u Moses u shakri u jong u haba upha u Moses ban le chri Egypt ban le chgi jaj banu Israel ki badan ha Egypt u Moses uang nganya tho kumno
manu utau blay ayu utau bapa enga pat hang tu ina puli ha ka kitab Exodus ka lenong ka balai ka khot khat lai ba khat saw hang tu blay upen itho ya ladi bat u ong kelet bat ong ba u ngalong bangalong utau bapa ime ngalong bangalong I am what I am. But ki judge ben real Israel ki ju khot yo blay da kani ka kerteng Yahweh kalong ka kerteng ka ba kentang hadu kata but kalong ka kerteng ka ba nadu ka jing pendengkang pare ki jiu shari Babylon kata ha ka spasnam ka ba real BCE kila kham kenram din no ban pendan kam ya kani ka kerteng na mar baki om bakalong ka kerteng ka ba khoj hado kata bat ka kerteng ka ba kim sngo day ban penmi na ka sentur ka jongki na mar ka jing khoj ba ka jing kentang ka jongka te kumta ki ju khat ya ublay da ka kerteng Elohim ublay bat ki khat ka kerteng Adonai ka ba mut utrai te bat ngi pulie ru leng bah bang pulie ke si pho hukum ka tu ka khot ka ba ar pho khot ba nyo Exodus ar pho nyo men ong thala ya ka kerteng utrai u ba blai jong me na ba utrai un pun san nyu ta ba ong thala ya ka kerteng jong u te le si ka de ka niru ka ba ki jaj ben riu jiu kim ong thala ya ka kerteng ge jong u blai bat kum ta ya ka ta ka kerteng Yahweh ki la kham tengkai no karu kom penon kam jongki bakila khot ye Elohim Adonai but hoy habangi pet ha ni ka testament ka barem ni kidon shibun kita ki kerteng ki bak dau shaphang ublay ngan chu dau tang ka tu kat ni ki kerteng ki bangi jios ngau ha ni ka testament ka barem ki ju khot ye El Shaddai ka bamod ublay badon bot El Elyon ka bamod bahalor tam Adonai utrai ukenrat Jehovah Rapha ublay wapenkhya Jehovah Sitkenu utrai ka hak jongi Jehovah Jireh utrai wapendam Elohim kani ka kentien Elohim kani ka kerteng Elohim ka dai ki ong kani ka plural ka bakdawi ki babon henry haba kran ba ikata ka tien ka rukom sngotho pa yaka kalong singular kalong marwe but let's say kan ne kalong ka jing kdo ya ublay bangi mani ublay balong lai haway ublay kupa ublay khon but ublay minsim khot kilong lai ngot kamut kilong plural hendai ndai lai ngot ki blay kini ki lai ngot kilong ha away ublay 3 persons in one God being ti kumta kan ni ka kerteng Elohim ka kdo war kalong plural habas ngap ndai ka kdo pat ya kata ka jinglong singular ka jongka nangta u Jehovah Shalom utrai ulong ka jingsuk kini tang khendiat kiba ngakwa ban kedo hangni ki kata ka kerteng ka ki jiu ki ju khot yo blai bat kata ka kerteng ka kedo ayu shapang ublai ngala patai phi ngala kedo mentan te ngi iru ka kerteng ka jong ublai kalong ka ba khot habangi duai ya ka jing duai utrai ngi ong ku kpa jongi ubah beneng long ba khot ka kerteng jong me ban ngi tep bau ni ublai ubang ngi mani ka attribute ka jong u kata ka jinglong ka jong u ka long ka jinglong ba khot bat bakhot kadai ka kentien ka kentang hadu kata bat ngitip baka ni ka kentien bakhot ngimla ban pen yasno ya ka bat no ru lait tang no ublay namar baka tien ublay hi ko ong ba baro ubriu la lepop bat o la do leno ay ya ka buram ka jong ublay ti kumta kani ka kentien bakhot ka dai bet tang shapang ublay ban ngi pulia ka kitab jing pen paur ko ba hakata kisngi hakita ka hap ang na poi habneng ki angel mangi ki blayo e jing siuspa ngin ruai ngin dam ngin mani u mangin ong bakhoj kata ka jing mani nga jong ya u haka men siem bat haka ba shisha kata ka ka kerteng ka jong ublay bat hab ublay uba ki ju ki tho ko mi ublay Jehovah ki ong uta ublay Jehovah bat habangi phai kum ki kristan shapang Ujisuru balang away another person away pat ubadai hapo jong kata ka Godhead ujisu ba utrai ujisuru ngini hapo ka gospel jong Yohanes lenong san hadu khat nrio ukam ya kata ka I am ka ba ublay upa ukam uong ngalong uong ngalong iyo ngalong ukpu ka jing im ngalong ka jing shai jong ka perthai ngalong ka jing mi pat bat ka jing im nang ta ngalong ka khardam ngalong ka jing shai jo ka perthai
nang tang ngalong unong up lang broad babha nang tang ngalong ding sawan a true vine kidon nyau teli kini kiba u Jesu ukdau sapang yala dia u ei ba ulang kini ki nyau teli ki ba ni kum ki kon Kristan ngi de ban tip sapang kata ka attribute ka jong Jesu habo ong ngalong kupu ka jing em ngi tip hab ngi let chu ban yo ya kata ka jing em habo ulang ka jing shai jo ka perthai hapdeng ka perthai ka badum ngi let chu ban yo ya kata ka jing shai ka basisha habo ong ngalong ka khrdom habala kut lat mdan jaka ban let chanu ban rong shi ka jing sok ka jong blai u Jesu ulang ka khrdop wong ngalong ka jing ni pat ba ka jing em haba bon na pedang jung ngi kendo isi bon ki jing ki jing tenjo ngi kendo ki jing nyap hoat ngam ong ngam kran ni ka jing nyap jo ka met ka ba we pan na we na ngi hab ban nyap hande ka jing ni pat yangi jong i na ka pop na ka jing siu spa yangi na ka pop habang i don kam yung nong sharai ban sharai yangi pedang ka ni ka perthai ka ba dap di ki jing syukor uday u Jesu ban sharai yangi habang i kwa ban tip ya ka jing shisha habang i pet mentang i asngo bhai ka ta ka kentien fake news ka chabalat ka kadeka shuk nginda pet kinu ki khubor ki ka tu te phi kadeka fake news ka khubor bom shisha ti hangno ngin yo ya kata ka jing shisha dei tang u Jesu boang ngalong u jing shisha ngalong ka lenti ka hak bat ka jing shisha bat ka jing emde nang ta ulong uta uding sokwan uba uding sokwan ubang ipulia ka Yohanes khatsan baladang ngim sno ha u nginginum la bandong kita kitnat ki pasai so kini kilong khendiat kita ki jing kdo ya ka kerteng ka ba kentang ka jong ni ublai ubang imani bat hoot ka kerteng ka jong ublai ka long synonymous lane ka la ban ka long ka ngila ban kdo ya ka kerteng ka jong ublai bat ban kdo ya ka jinglong ka jong u ya ka nature ka jong u ya ki attributes ki jong u bat kilai tali ki attributes ba kita ki jinglong ki jong ublai ki ba ngiju tip lang baro kilong kita ka ba omniscient omnipresent but omnipotent God omniscient ka ba mod uba dap uba tip ya ki baro dan ka weiru ka jingja ka ba thamai ka ba ublai ong kampat jutip syapang kane dan ka wei na du ka tin ublai ko ong ngapen benaya ka bakut na du pasdang tamo dia ka ka man saja ublai ulatim ngi ju asngom ha man ta syapang kita time travelers ki ong ba ki yat na ka wei ka por sa ka wei ka por ki laban ban travel ban ni ban let na ka handai sa ka menta ba na ka menta sa ka lasai ni ju asngoi kita gidi ki fact ki fiction ngimtep lesi de kini ki kor ki bor ki ba ki scientist ki penmi menta yo lesi ki la bande ngamtip ya kata ndai tang uwei uba ka por nang ta ka time space and matter kam la bante khomi u dei tang ublai uba ka por nang ta ka por bat ka jaka bat kani ka mar ka mata kam la bante khomi u Solomon wang ba ublai ka beneng bat ki beneng jo ki beneng kim la ban nyam yo habang ipet ya kani infinite universe ngipet ya kani ka how ka bom jukut ublai umsyong hapo jong kata hanai ulong sabar jong kata ba de mau ba kedup ya kata ka how ka ba ki scientist kim tip ka kut chano ti udai uta ublai uba kani ka jingmut jingi kamla ban kot da kumno ru udai uba crown tam bat uba hajrong tam kata kadai ka kerteng ke jong uni ublai ubang imani omnipresent udap ki jaka baro omnipotent udai uta ubala banle ki bar bat ublai ki baro kilong ki bala ong ka tin ka jo ublai te kum ta ha ka kerteng ka jong u ka don ki ka jingdap pura ki baro namar kata ka daw ka kerteng ka jong u ka long ka ba kentang ulong self existing umdan manu ba ai kerteng yo umdan manu ban la ban ong ba ublai usdang nang ta ka jing sedang ka jong umdan ulong na bom jukut kata ka kerteng kaba kentang ka jong ublay bat lengba kani ka thimi ong ka kerteng utrai kalong ka kut bas kem balai ba ka kerteng kalong ka kut bas kem namar ka de ka kerteng ka shisha ka kerteng ka nes kem ka kerteng ka ngila ban shania bat kum ki kon Kristan menta barabor ngi bat ngidwai ka kerteng ka jong u Jesu Christ uba utrai kani ka ba ka tien jong ublay Jesu o pin pan ka kerteng ka jonga pin pan ukpa jonga ba beneng bat pin pan ha ka kerteng ka jonga ngimla ban let chu blay bok pa daka way pat kalenti lat na ka kerteng ka jong Jesu bat lat na ka snam ka ba kodor ka jong ka ba ulap play ha Calvary te kumta ka day ka ni ka kerteng gen ka bala ban ay ya ka jing yada
balak ban ai ya kata ka jing scam naga benta kita ki bawat ya ka kerteng ke jong ti kumta habang ipet ya kani ka kut bas scam ka ai kata ka kut lesi mentang ngila man ong ngim issue ya kata ka kut mensua ngi ya kita ki yeng sem kita ki castle ki don kita ki kut bas scam lani kita ki fortress bas scam kata dakak tin pareng ya kani ki ong the name of the Lord is strong tower habo ong tower ngi mentat ngi isang ki mobile tower mendai ki bad pinyang ha ki lor tunom ki jongi ha ki jaka ba pher bangin yo signal mo ha ki mobile phone ki jongi ha ki laptop ki jongi bangin yo internet connection ngi isang kita ki tower Henai ublay hang nel ong haka God ba pareng he is the name of the Lord is a strong tower tamut ubah halor tam kadai ka kut ka bakenjang bat ba halor tam halor ke baro tila da ka hakan ni ka perthai ka bangidap da ka jing shlei jo ka jing syukor ka jing shlei jo ka jing ka jing shlei jong ki jing pin so sat men siam yangi uji su ong haka perthai pin yak ndu ki jing ngia kendo iki jing nakapor sa kapor kat makapor ka nang yat ngia kendo iki jing handai ublay uong ulong uta ukut paskem he is a strong tower tamut ulong hajrong haba wan ka umsaw lani ka jing shlay kibriyo kilek kumno kilet kieu sa ka jaka ka bakham halor kana makin lat nakata ka jing sha ngam julop ha ka ngiru haba kanne ka perthai sngi ka ba menta ha ka bang ngia kendo ikini ki jing kham tam husnam arjar arpho bat menta arphu way lesi kum ki jat benrio ki ba em hakani ka slap perthai walla ki khlam menshwa ki ladon ne mangi ki ba em menta hakani ka spasnam ka ba menta ngi ka jingwan ju ka khlam covid khat khandai ka balapan kala dorlot ya karukom em ka jongi ya karukom perkhat ka jongi wat ya karukom mane ka jongi ru menta phi i mangim yo asyo banya don lang ha ka yeng ka ba kentang ka jongu blai ngi haban manel ba kini ki kor ki bor ban wan se feeling ba ki kor ki bor ade ki jing pen kalalot na dong sedong but ngi experience ki ngi experience kita ki jing khang dam kamang ngi hap shong haye ngi hap bab ki kam ki jing trai ki jongi ngi myo asuk ngi experience kita ki social distancing mdai tangkas hot ka dei ka social distancing but kumjo ka physical distancing ka bang physical mot mangim dei banya jan mo marmet we brio na mar ba yo ya bit uta khunyang jingpang but social distancing no kala along ba ngimdan chu kata ka jingya kendo ka jingya tei ka jingya selok ka jingya kendo wat lah ka de ka khawai ka da wai ka jingya tei selok ha po ka balang bat kum ta ter ka ta kala de ka social distancing na penya klat yangi ublai sim thau yangi ba an penya klat u thau yangi bingin don ka jingya dei habang ya kendo ngia jan ka don ka bor halor kata hendai ngi i ba kani ka jingpang lesi ka de ka jingpang ka ba ngi pulik tin ju ublai ka on the spirit of infirmity ula balut ujisu ya kata ka ki spirit of infirmity kita ki mensim bom khoi ngitep ka jingpang hi kadai ka kadai naka dau jo ka pop naka dau jo ka jing hap no breu ha ka pop pat kini ki barong ya kenduk ya syambat ka penkala ya ka rukam perkhat ka jingi kawan ra ya ka jing senjor ha kata ka jing shingan ka jingi ha ka jing em ka jingi baman ka singi te kumta ngiyet bat ngiwat nang no ngin wan ka jingi rap jingi kasam ispa arpu wai ko nga khmiet ki khmat sikilom nang no wan ka jinga rap jonga ka wan na utrai une ka kerteng jong ne utrai ka balong hajrong bar halor tam tika dai yangi ban khmiet shakata ka kerteng ka balong ka kut ka baskem bar ka kut ka baskem abangi perkhat ikita ka kut mensua ki ong shitbu iki machinery lani ki tiar ya pom par ki jingdon kam ki shitbu ha kata ka kut ban penbit penbiang ya kita ki belet re ha kata ka kut bat ngiru ki jingdan kam jungi ngidon man lakas ngi mentah kham tam ko kot ka khya ka ngidon ka jing sir ha ka kot ka khya ngidon ka jing sir yo mangi yo kam yo ni khunyang jingpang mentan gala ongi piu blai ka kerteng u blai ka deu ai u Jehovah Rafa u blai u pen khya ngila ban kam ganti ya kata ka kerteng ngila ban let cho blai ya kata ban nget ya kata ka bor jong kata ka kerteng ka jong blai Jehovah Rafa u blai u pen khya ka kerteng ka jong Jisu ka jing kerteng ka bala ban pen khya ho ngin ngamla ban ong ba hakini gisngi ki ba mentang ngin ong ba ngin let ngin let cheita man pen dwai ita ngin yok khya hande ka bor ka jong blai ka bor ka kerteng ka jong u ka ba pen khya dan manu ban pen ka tu ho ki apostol man chai ki ba Jisu la jet ki nong ki disciple ki jong u ki sendan ki jong u ula ai ki ka bor ban kner ka ti ki jong ki ban pen khya handai mentang ngem yo ikot chu kum kita ki ban long kum apostol Paul kum Petrus baka serngeu jong ki kala man pen khia ai ki brio
Hendrai ka kerteng ke jong utrai. Ka mangama pi ngila ban khot ngi nam la ban long syuk kita ki apostol. Hendai ngila ban access, ngila ban lej ban kener ya kita ke jing pen kia. Haka kerteng ke jong utrai bu nong pen em jing Jesus Christ. Haka kerteng jong ne Jehovah Rapha. Kata ka de ka kut bas kem ngila ban don ke jing sngan ban yo ya ke jing pen kia. Ngi don ha padeng ke jing do jing mentoy haka yo ke kot. Naman ngi hap ban pep ke jing trai ki jongi. Jehovah Jireh uta uba pendam uba penbiang ye ki jing don kam jongi. Ngi hap ban khot kerpat haka kerteng ke jong ne ublai. Ubalong kata ka kut bas kem. Ngila don shibon kini ki jing bom sngan chu ke insecurity ki jongi haki liang ki ba pher. Shibon ke ki bangila hap ban pen pep. Kalau wan rak shibun bat habang ngaji keren bat kini ki brio ki psychologist ki psychiatrist ke si ong baka ni ka depression ka jing no mensiem la ni ka jing kta ya ka jing mo berkat kalakta ya shibun ba ki brio om tang ki rang ba andre wat ya ki khon hab ya ki khon samla ya ki rang ba namar ka ni ka jing long ka ni ka insecurity ka ni ka jing bom shngan namar ka ni ka jing long jing man jong ka perthai sngi ka ba menta hendrai ngi aingu baka kerteng ke jong ujisu kadon ke jing shngan hangta ujisu de uta ubaya rap yangi kajudan ketu ka kentian paong he is a security not against the storm but in the midst of the storm ngaju ong bhai kata ka kentian hoi habang ya kendo ikini ki jing ngidang em hakani ka slapar thai ujisu 41 man rong no yangi kum baka kentian ublai kala ong yangi mengin kermen ban ye up ya kata ka jing rong no ya kiriu khoit ba ya ka balang Henai ngidang don hakani ka slapar thai. Henai ha pedeng juga jing don jong ngi hakani ka slapar thai. Ublay, uda ulong ma u ka kerteng ka jong u kalong kata ka kut ka bas kem. Henai ka bas ngosi kalong ba bun sien. Haka perthai ki penon kam bakla. Ki penon kam thala mentan ngal ong pi ka tin ublay ka hukum ka hukum ka men penon kam thala. Men ong thala ka kerteng ka jong ublay jong me. Henai ngipet haki Hollywood movies. Kumno ki penon kam ya ka kerteng Jesus Christ ki ong kumno ki penon kam kum ka kerteng man ki ong ka cuss word lani ka bakin kin kran lan kim don ka jing ken kor ya ka kerteng ka baro ka ki kho siu kin dam baro uthlet un phla ba ulong utrai hne ka perthai kam salia kam sutnyo ka penon kam bakla ya ka kerteng ka jong Jesus Christ uba utrai hne ka ne ka long ka jing khot yangi banget kumno ngin ken kor ya kani ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro ka kerteng ka badai tang maka ka balaban ayingi ya ka jing pen im ong ka tien ka jong ble om don ka kerteng apa ka beneng ka bangin la ban yo ya ka jing pen im lat na ka kerteng ka jong jisu na ayon pen im yangi ujisu lo wan ka perthai man pen im yangi na ai man pen im yangi na ka jing yap bom jukut ka bainong joka pop kalong ka jing yap berkata ka jing yap bom jukut kalong ka tien uble ko ong ba ngin yangi on sa thang hapa dujok ding kata ka jingnya babam jukut kamut ka jing penyaklan babam jukut bat ublai ubla thau bla penlong yangi henai ka kerteng ka jong jisu ka don ka bor man pen im yangi habang ipet syapang kani ka perthai sngi ka pamenta ngi bo soitan ru udon ka jing tai ka jong u ya kata ka tawa ka jong u ya kata ka kut bas kem jong u ukwa ban syem ya ka jing mut je perkhat jongi ban kurup ya ka jing mut je perkhat jongi ka kerteng ka jo blai kalong kata ka kut pas kem jungi usoi tanu ngitep lengba ka bible mengipule kata ka pattern ka jong u kalong mama uru untai lem ya kani ka kut pas kem bantu ban lute ya ki jingmot jing perkhat ke jungi usoi tan barabor ukwa bantu lute yangi namar balai yangi la thau ha ka dor ka jong u blai hi nadu ka per eden ulat to ulat lute nadu ka jing pensyai jong u ya ka ya u adam ba ya ka em nadu nak per udan ulas dang ya kani ka jing to ka jing lute man penjat thiang yangi ki belong ki jing thau ki jong blai ha kini ki perthai ha kani ka perthai sngi ka bangi em mentaru ngi yo i ya kani ka jing persang bat ka jing persang usoitan lengba ki bor ki ba lai phojat lai phorukom ki ba usukor man pendu jat ya ka jat ben riu man pendu jat ya ukhon ben riu man pendu jat ya ukhon ben riu ka jat ben riu jo ka perthai Menha kini kisina do ubnai March kumta April ter ngarang bo kejing duai hu blai syapang kini ki ek baro ki jingja but how ubnai May arhulai tarik ublai ukdo yang akendiat nakane ka kitab Habakuk but habang ngapuli ya ketuka kitab Habakuk
ublay ukdo hang tu kumno bo Habakuk ulet shap ublay bo ukli ublay ule ayu shapang kini ki jing janjar ki baja ha ki tu kisngi hoa kini ki jing janjar ki bang yu baja menta kala banlong nakadaw jongi hi na man kasngi ki jing jet jongi kadai ka babakla ngiyo ai ki result ki babakla kala bandai ka jing le muslia ka jongi ki brio ka jing le muslia ka jong soitan he ka jing im ka jongi ko mga ongi phi na man ngi debla thaw ka dur ka jong ublay nangta kala banlong ru kadai ka jing bishar ka jong ublay kala banlong ru kadai ka jing bishar ka jong ublay ya upat ban riau jo kane ka perthai na mar ba ulale bom sutnyo palat na mar ba kini kisngi menta kilong kisngi ba ubriu ulale kelut lale kumbom don blay kala bandai ka jing bishar ka jong ublay Habakuk uyam nakmat jong ublay bat ngakwa ngan lesi ka por kanam sha mangan puli lot ya kane ngandai ngakentu ya fi ba fin puli ya kane ka kitab Habakuk kalenong ka baningkong hakaba Habakuk ulalet ban nenyar khmat ublay ulaong na mar kata la pentut ya ko hukum bat ka jing bishar kami pau lanu na ba ubamman uker to biari ubahok na mar kata ka jing bishar kami pau kabala pen bakla Habakuk ulet ban ur khmat jing ublay nang tu wing iba ublay upen mi ya ki khaldi bakin yang persya ya ki juda ki khaldi ban penyang pensitom ya ki juda salet ban puli ya katu ka kitab barok we ngakwa ban puli e mentan dengan nemdon ya kapor barhang to ter uni khaldi ula yang bat ula pensitom ki juda ha kata kapor ki kulai jong ki ru ki kham stat bani ki labasa bat ki kham runar bani ki suri la janmet bat ki nong shong kulai jong ki pen piare la de shisha ki nong shong kulai jong ki lawan na jenga ki her kumba ka pukni ka pen kloy ya ka ban bam do kita ki khaldi hang ne Habakuk ong kilalong kum ki kulai mentangi ji asngau kani ka term ki jong kita ki Trojan horse mo kita ki ba balong kum ki virus kini ru ki pen jot ya kita ki juda Parhang ni Habakuk pinapulil nong kabakat ter uang ba mem long na bom jukut atrai ublay jonga uba khoi jonga ngin yap atrai mela thong ya u khdang ya kajing bishar bat ko mang siang mela pen scam ya u ya kajing penchitom hang ni ublay usha bangi ki khaldi kin yang persya ki juda na mar ba ublay ubishar ki kaktian ke ublay ki sithi jakob ong ba ngidon kaman pa ni kajing isin ai ka ba le risa halor kajing halor kajing bishar ublay namar ka justice ka jong udon kaman bishar yangi udon kaman sha ikini ki ek banja kani ka perthai namar udon kaman bishar yangi ki brio ki balle bom sut nyo ya ki jing isin ai ka jong u re kani ka por parlok ba ngakwa man khot lang yangi bangin pai sha ka kerteng ka jong ne ublay ubakwa man kner yangi da ka jing isin ai jong u ka jing isin ai ka le risa halor ka jing bishar kena bangin mat ya kata ka jing isin ai ke jong ublay habang ipet ya ka perthai menta ki ai ki jing kta ka jing em ke jongi ki babon ki jing kta ka jing em ke jongi ni ka borsen charge ka perthai kata ka political system ka yo ka kot ka economic system ka emlang sa lang ka social system ka nature means ka saudong saukun jongi ka biological system ka met ka jongi kumang ong ipi mene usoitan ukwa ban tu ban lute yangi ban ublay don let's see usha ban penki ya kita ki bla thau pule ya kata ka kitab Hebrew lenong bakat ar khot ka ba ar hunyo beki ai hang ne ang ublay on penkendria kita ki ai ru ki bala penki kum ya ki ai ru bala shu thau khnang ba kita ki ai ru ki bom shim penki kinyo sa ki bang ngingi nyo baki de ki security jungi kata ka jingdon jing em ka jungi uji su ong adam kan show ya ka spa jo pia kendo unong to unwan ka sarangkan bam uknyang un bam baleng oi kan na mar mentang yo i lada pin pulie pin buat bahai kini ka ya ka jinglong jingman jo ka perthai ngiyo i ya kata ka economic reset ban pen biang man pen kelador ya kata ka yo ka kot jong ka perthai kini kibon ra ya kiba penyat ya kani ka yo ka kot jong ka perthai ki thmu bat ki don da ki kinhon ki jong ki kinhon ba pher langin pe ki World Bank langin pe ya ka IMF langin pe ya ka UN langin pe ya ka World Economic Forum ki don ki meeting ki jong ki kwa ya kata ka ban mon ra ya ka jinglong ka wei jong ka perthai handai kata ka jinglong ka wei ka ba ha ka nu ka dur kam dei ha ka dur ka ba itnat kam dei ka dur ka ba itnat ne ka dei ka dur jong ka bangila puli ha ka kitab jeng penpa ba unsa wan uta unong senchar mrat klau
Uban sensyar bakab ujisu la ay ka jing penpau how honest. Bahkan sa don kata ka one world government, kan sa don kata ka new world order ka baki akran syat. Hato ngi la yo I la ningi sakhi ya ka bakum kata ka jing kala. Ki om kan ka covid khat kanda ka dei kata ka ban wanra ya ka reset COVID-19. Uto ubadai unong syam ya ka unong syam ya ka World Economic Forum u close shop. Uthong ya ka kat ya ka economic reset COVID-19. Te kumta nang ni sakmat nginyo I ka bakumno kata ka jing kelador ngi don me ka jing kermen makan long normal biang ning jos ngoy kata ka term new normal ka bakumno ngin haban adjust hatu ngila ban adjust da ka jing persang jungi da ka jing la ka jungi nei kum ki banget ngitip bang ngimla ka jing persang jungi kan poi ka por ka bangin poi be ka kutlat bun sin ngi phasu ble on ngila kutlat bun sin ka jing duai ka dei ka habang ngila kutlat. Prayer should be our first choice, not our last resort. Ka jing duai ka dei ka ban ningkong ka bangin le amdai onda habang ila kutlat. Ne bangi pej ka jing long ka perthai menta I ko mangi kutlat. Habang ipule kanir ka penken mau yang bakini ka jing ya jong ka ya jong ka ayom menta ngi I mangila ya sa katakala nang pendap ya tu statue ba Nebukadnezar upos neo. Kajing mi jong ki bor sensyar na ka wei ka por ka wei ki Babylon ki Greek ki Medes bat kumta ter balaong ba kane ka hakaya ka ba khadu kin mi kita ki nong sensyar man pen ki embyang ka hima Rom bat kita ki spautli ki kingdom kita ki hima bar haka kitab jong Daniel pinda pule ka kitab jong Daniel hang to kal nong ka ba ar sa fulai hang tu ong bat kumba melayo I ya kanar ba klay kle bat ka dober thak bakti kin pinya kle ya la dia bat usmai ki brio hendai kin om ya daj lang kumba kanar kanom la banya daj bat ka dober tha kan mi kum kata ka rukom ka system ha ka perthai ka ai kanar ka de ka technology menta ki kram chapa kata ka fourth industrial revolution ka de ka technology ka bangyo I menta ka tai la singila man pensriam bat kanar ka do bertha la sing ila penseriam ya la dia yang ila thau na ka domen ni em hakani ka singi ka badon kata ka interference ka ba usoitan ko mangalong ipina basdang ukwa ban penjot yang ngi ki brio ki bla thau ha ka dor ka jong ublay la thau ngi na ka domen ula persat man siem ban ngila long ujing thau ba em batang ublay bala ban aya ka jing em ne usoitan ukwa ban tu ban lute ya kata ka do bertha ka do yang ngi ki brio biological bat kan ikan nar ka kdo ya ka technology kan ni kam jangai shu ni osmo mentai ka artificial intelligence ni pulia mentai sepang ka to ka Sofia ka robot ka bala don ni ka citizenship jong ka Saudi Arabia kata barong kala urlang hakan ni ka ya ka jungi menta ka bala penkul marlot ya kata ka system ka ba ublay ula tha ka ai ka penkul mar ka ka pop ka jungi ka jing bom wat jungi ka jing bom khen kor ka jungi ya ka kerteng ka jong utrai ubalong ka kut ka baskem kan don kan ni ka jing muslia ya kan ni ka jing im ka jung ya kan ni ka met ka jungi ka tin ublay ka ongkom no ka met jungi ka temple ka jong men sim bakot ndengan ong ipi nang ni sakmat kan dang don shu ki jing kwa ban muslia hang ni ongkom no kan ni ka khot mentan Daniel bat kin pinya khle yal dia bat usembai ki brio wai to sembai ki brio mentangi osngoi chang ka DNA ka muhor ka ublay ula shan sha bangi yang ila thau phla bat itieng ong ka tien ka jong ublay. We are fearfully and wonderfully made. Itiang kabamot usaitan itiang ham upay ingi. Utiang usyap tiang mala thau ingi ka dor ka jong ublay. Ne ka bakum ka ni ka yamanta ka don ka jing song sier wat yang ni kita kinong ra ya kata ka dor ka jong ublay. Kam ong ka dor ka ba ong bara blay thau ne ka dor ka ba ula thau ingi. Ya kata ka ya ka nature ka jong u ka ba ula besut apo jongi. Ya ka ni ka met jongi. Ngidon ngi kum ubriang ngidon ni ka met ngidon ni ka longjing im. Mo kata ka sol bagi don ni ka mensim ngan non por ban pensai kata ningi don kini ki lai benta bat ka met ka jungi ka bakta ingi menta da kani ka jingpang ka jing stom ka jing don kani ka klam bat ka don ka jing mo ka jing start science ka bakat nu ublay unsha ya ka ban nang ya chaprang bat ka jing start science tu om barok ki bon ki scientist ki bom ngai blay ki kwa man long blay ya la dia ki kwa ban long blay ya la dia ki kwa ban penkala dor ya kani ka biological set up ka jungi ubrio la thau ka dor ka jong ublay ba maki kin la ban ong ba de maki ki blay hakis ngi jong noa ki asong pang kita ki Nephilims kita ki giants ba ublay u i ka jing jabo ka jing lengkar jong ka to ka ya ka jong ki sngi jong noa upen slay ko u destroy
ya ka jing thala bakum kata ka por bat mentar la phin pulie ki ya kini ki jing tho belong scientific ki don kata ka transhumanism transgenic gene therapy ba kita kita ban pen kaladur yangi ki brio balathau hakadur jong ublai kani ka jing kle ka dober tha bat kanar ki babon ki scientist ki ong ba mentang ibat tai ka phone ngimla ban light ka phone kani ka connection jungi hendrai ngi yo so pang RFID chip microchip utau de kanar yu taun sa tap ha ka met jungi ngim tip sa ka ki scientist kin kwa ban tap ha ka met ka jungi bangin la ban long ka way ka dober tha bat kanar ban long ka way nak benta ka jing pinon kam jono nak benta ka jing pinon kam ba utau merat klau uban sa wan utau antichrist uban sa sinshar un yo ban penong merau ya kita ki ban ko ngo ya bat la design yang ni, la condition yang ni menta bangin long kumta, bangin salong berau. Para banget baik, kan ni kadang jeng kersiu yang ni, bangin pulie kaktian kejong ublai. Let's see barosi kata ki Kristen ni pulie devotional, la ni pulie dekat step men ni silen nong. Henai amban pulie study kaktian kejong ublai. Pet ka ong ayu, pet ka jahayu, pet haki ya ki ba mensua jahayu, pet haki ya ba menta jahayu, ya ka ba menta ka ek tinu blai ka pet puliai ki news, puliai ki khobor jongka perthai. Hatu ki jan em hatu ka ublai ula dap na em man declare ya kata na bas dang, ya kani ka bekut, ya ki bala unfold ki bala pau menta. Kum ki kon Kristen ni don kam ban tip kum nungin le ni don ha ka dilema ban jit ho ni don ha pok ki bor senchar ki bang ni don kam ban pendam ban pen ko ngo ban ya trelang hendai hadu kat nu put ni don kam ban ya trelang hadu kat nu uput ni don kam ban ya trelang ni ha ban duai ni ha ban keli ublai hadu kat nu uput hadu uput bangin compromise ka faith ke jongi hadu uput bangin penlong thala ya kani ka mat ka badai ka temple ke jong men sim khot yet yala di ngidai ki jong no ngidai na am jong ni ubang ngalong ni ngidai jong ka perthai la ngidai jong ka perthai sha ba ka perthai kan lek kat bomon ni ka met ke jongi ni la ngimdai jong ka perthai la ngidai jong ublai ba ngidang net scam ha ka kertang jong ni utrai ublong ka kot bas scam Shwaba pin shim ya kanu ka rai. Shwaba pin le ya kanu ka kam ka bangidan kam ban le ha ka emlang salang ha ka senchar khadar ha ka yo ka kot ha kanu ka activity jong ka jing em jongi ka jing le jing trai jing kam jongi ka jing em jongi. Keli na ublai ka ne trai ka mot kum no bat ayungan le teng ngi sngo bangim don kam man keli na ublai kini ki kam bangi trai man kasngi. Ki kam secular le singi laban ong. Ngi trai ngi man trai ka kamach nong hatau ngim don kaman klina ublai ngong ipingi don kaman klina ublai ka wei pa ka kam mangi devan le ka wei pa ka ka rai bangi sham ne kenang ba nginom yap jelop ha ka jing syukur ka jong bomman ubakwa ban tu ubakwa ban luti ubakwa ban penyap yangi jisu ngawan ban ai ka jing im bat ka jing im ka bakrhai para banget beit ngakwa bangin long kiba pet ngor ngin long kiba sharai ngin long kiba duai ngin long kiba pulia bat kiba study ya ka tien ka jong blay ngi de ban wat ikinong sharai jo ka balang kibala ban aya ka bible study wat ikinong yarap la phim so thu ban pulia la de ka bible wat ka jing yarap ngari la de nga pulia ka bible nadu khat ars nam ngala pulia ka bible bun kisnam ki banga pulia ngasu pulia hnai ngam bun ki por ngam so thu kani kamut ayu kidon ki banga pule men shangam so thu dekat banang yat ka por men simo khoi upen shai ka de ban non ka jing thrang ha ka do not jongi ban tip ka ktien ka jong blek nang ban pen kop yangi da kata ka bor bat ba ublei unla ban bore yangi hapo kata ka kut bas kam jong ka kerteng ka jong utrai ka long ka kut bas kam bat ki ba ka bakut jong tu ka verse ong ki ba hok kin pet shaka bat un scam kiba hok kamamut kita kibala yo siu spa da kasnam ka jong jisu kita kibu jisu la penkop da ka hok ka jong ngim dan ya la ka jong ka hok tang ka jingai ai ka jong uble u khat lang ya baro kibom par yo mat ya kani ka hok pediang ya kani ka hok bat rong sha ka kut bas kem ka kerteng utrai bat ngin yo ya ka jing pen im bat ya ka jing pelat uble un kur khu ya kani ka jing sam ya ka tien ka jong uble hai ni por i balengkot bat nganget scam kan long ka jing I men sim yang ni bat kajing ketik ni kajing mut jeperkat jongi bangin pulie ngin wat dia tien kajing ublai kenang bangin nemlong ki babet bat ki bomdon kajing tip yo bangi yam ublai na kamta ka buram jong ngin yadwai
au bleu pa jungi bahabaneng aingu imetra bi ed mela kren nang maka sakri ka baret ka jong me ini por ibalang kot ko kanrat ba ed ngadwai ko pa ba ed ka ai ka bala mi na ka sentur ka jonga kan no ba me ken tramen pensle ka bor men sima ku jong me man pen kendo yang ngi ken try bi ed jonga ka ai bangi don kam ban le ka ai bangi don kum no ngi don kam ban im go try hang ni ka perthai ka bajot ka barem ka bom don jing singan ka kerteng ka jong me ka long ka kut pas kem wat sha aku try bangin mare sikiwe ki kut ki syukor ki jong soitan ko ban set bendi yang ni hak kut ke jong u nei try bi hak kut ke jong me hak kerteng ke jong me ka balong ka kut pas kem ngi yo e ka jing lai loit ko konat ya rap ingi bangin nang man mare shakata ku try kur khu ken try bi jong ai ka ni ka jing shakri kur khu ya baro ki ji sangan thai ki bodan hapo ka KGP assembly lengba ka ni ka women sunday ken try ki jing Shakri lang baka YouTube kin try ki balang ba pher ker khu kin try bi e ikini baro ngi pan haka kerteng ka badon bortam ko jong try bu unong pan im jong Jesus Christ amen Kublai sibon kong ya ka kubor ba pila ai ha padang changi ha ka ne ka por ublai unang yai ker khu ya phi ka kam ka ba pitrai bat ya ka yeng ka sem ka chong phi baro ka wei ngi ai kublai ya baro kinong ya sim benta ha ka ne ka por na do kinong ya lam ching ruai iba pulis dang ba duai iba aya ka special number bat kumchoro yai kong iba aya ka khubor padang jongi to ublai unang yai the ki jingker khu ye phi baro ba pinang la an panon kam ya lagi jong ki sap ki talen ka ba ublai kat ba ibet ban ai ha phi ngi ai khublai ru ya ka kerpang ya kabalang kabala penbit penbiang ya kicing don kam jongi baro bangi la pendep ya kene ka program jongi ha kene ka sngi ngin duai ba ublain isnai benang ya the kicing kerku ya kabalang ka jongi ngila poi sa kaban penwai no ai kene kicing sakri ka jongi ha kene ka por ngin ruai da kicing ruai ka ba lais pa san pusan nak bathamai bat lais pa san pusau nak barim bat haden jong ne jing ruai nga subhaban khot biang yai kong bala suk warchri ban ai hangi ya ka jing ka khu pen wai Ringkat padu cisungan sayat sopa Ringkat padu cisu haka berteba Jangai nala uci su jingmen ka ladu Ringkat padu cisu ngam ju shep ding shu Lembadu jing sko jing ladu Ringkat padu cisu ngam ju shep ding shu Ringkat padu cisu ngam ju snow kenja Lok bertaken du no uniti sang Langa day ban yard ruling babun jing mang Ringkat padu cisu ngaju long skempa Lembadu jing snow jing ladu Ringkat padu cisu ngam ju shep ding shu Ringkat padu cisu ngan sayo tiajai Hapa jing le chong nga hapa tay lawai Anda poi shan neng ru lembadu ngan sa Ringkat padu cisu shaki artaba Lembadu jing skau jing ladu Ringkat padu cisu ngam ju shep ding shu tong in your wai
Hakabawai no to ai ba ka jing it ba ka jong blai ba pa ka jing ai ka baru Jesu Kristus khon ba ka jing slok ka bathyang ka jong man sim khon ki nyai don ringkat ban ngi ki khon ki jong me ba ka je seng kan thai jong ka balang bat baro ki be sakri ka kerteng ka ba don bor tam ka jong trai na do menta shudu ki bom jukot lu amen.